Haman ki khep jong ga jing em. Ka don ka por ka basdang, bat ban pentelun ye ki jing trikam. Bat ki don ru ki por ki bahap ban ye khon ya shibun ki jing ha ki jing trikam ki baman la ga sngi. Bat kat ba dang ya ki sngi, ki benai, bat ki snem, ki por ru ki la nang kala. Ka bormet ban sekri ru, kala nang no, bat sedang ka jing bom dala baha ban trei, bat ka wan ru ka por, ban hap ban syong thait na ka jing trei ha ka kam. Hadin lai pohon nyaw snem ka jing trikam kumu nong trei sorkar, ha katanat trikam jong sorkar, kata ha katanat horticulture ha nong po ribhoy district, uba silshon ing ti, uba trei kumu horticulture inspector, ha kani katanat sorkar, ula syong thait no nagakam, bat nagaliang kiper long, ki bayi trei lang bat u, kilapan long ye ka jing ay kublay ka bakat du, lane ka farewell, ya une orang ba. Kani ka jing syong thait no nagakam, kedai ke jing bu bet bu renti jong ki ain sorkar hadin ke jing trikam ke balak bun snem bat bakarta jong ki nong trei kala no. Hanin ke janmit hadin balawai ke por trikam ki nong trei ke tenat horticulture kilai lumlang ha office jong ke district horticulture officer ban penlong ye ke jing ai kublai khaddu yau ba silshon ing ti da ke jing benut yalau jong porlong ubai trailang. Bat ha ke por ke ba ki porlok jong u ki ba u ye trailang ki ai jing kren la sungu thu bau de uwei na kinong tre sarkar uba kit kya bahaya ke kam usngau thu ye ke jingdon kam ki para bai trelang baru bom ju buteng ye ke kam kabla benset hau baru pendep hok ye ka bat ke bakam kerpang lasngu thu ke bau yolat ban trei kadai ke jingrap ye ki pai ba nong rep ki bau la yo ban hikai bakin rep ha gar kom rep ka ba ai jing mentoi khambun ye ki lane ban rep da ka scientific farming uba silshon ingti udei bosyong basa hak shnong buda riboy district baru dan sangut ki khun wei khun chenrang bat laingut ki khun kin thei ha ka ba ha ki jingelang ai khoblei khaddu yau ba silshon ing ti la senran yu dau khun chenrang jong o uba silshon ing ti usdang ban trei ye ka kam sarkar ha ka tanat agriculture kumu demonstrator naru snem shejar khandai spa prapo khandai bat kat baringa ki snem bat ka jingyo ye ka jinghok ka jing trekam jong o la kentiu no ye ka kadan trekam jong o kum UHI lane horticulture inspector ha katanat horticulture ha ribhoy district. There's a time for everything, time to meet and for depart, time to laughter, time to cry, since we're living on God's plan. We can move these words and farewell of sacrifice, their troubles of pain you bear. Thank you for your love and care. Kajing sedang jung ban tre hanya po agriculture di nandu snem cijar khandai spa prapo khandai nandu citere u February na sedang ban wan join apa agriculture kum u demonstrator de hadin kata ngasa one part promotion apa horticulture hakutu ko por ki khot AHI kam hadin ki penkelano ya ke designation pak ki aino yang ngakum HI ya designation jung dan kutai ka service junga nadu basdang hadu bakut mentah lalong kumba live news nem cibenai ta cibenai di ka experience junga long ba rangkar ka jing trelang bat ki officer da ka jing selop ki officer ki cibun ngalayo ki experience na ka banta khamtam na banta ka jing mentoi chong upai ba kamu kinong rep ngayo ban hikai pat cha kinong rep khamtam hagan ka juk ka ba menta ka ba pher mo baron mana baru cikata kinong rep jung ni ong no kin thareng tradisional mo ki rep tu te kam kajing sai so kaduna nan reda ka bangiyo ban hikai ban yaslok ba kinong rep kiyo jumentoi sibun te hikumba PE mentah kan ka juk kicungi ka ba menta wat uku baru ibru kila percang ban but ya ketakar komrep scientific mo kita de uso upai ru hagan ka juk ka jungi lamba ka jingkai na ka popa department chung te kila pher kar komrep yang juki te ka PE mentah bakari boy jungi pelanang kiuhi lamba ka jingyo jingkai lamba ka ka department chung namar makilili kila yo ka jingkai ke ba khamba syu kana mikis nem te kalong ba so ban ai khubor chagini ki ofsar ki jongi bati batrei kum
ki nadu ki field staff mo long ban hikai ne ya kinong rep ban ya kendu bat kinong rep ban hikai khamba chusu ka banang yai kapor ka banang yai ka juk ka bamenta mo long khnang ma nakabanta ka chumuntoi jong ki pai ba jong ni kinong rep kham tam hane ka thain rib hoi ka jong ni ka badang bun ki chaka ki basa chra tidak ka ba yo ban ya slok pa kinong rep te kan khamba chusu kan ka distrik ka jong ni ru kinang khamkiu ha kalyang karep karyang nomor ba lada kiyo ka jing hikai babaka hakane ka juk ko jong menta ban ya ka kam sarkar lada kinong rep pile khamba barlang baka jing trelang pi ofsar ka khambyang sibun kinong rep ya ka jingyo ka jong ki ka kham ba mo ban ya ki ofsar kita ki ya ai ka kintin na ka banta ki ofsar jungi bagi field staff baro ki ba ya tre po department jungi bangadang wan join bat chua bangan join hiru mo ngaladon kita ka jinglik training ngaru kum nongrep mo haki training ki baper ti ngayo i ba kani ka jinghikai jongki officer jong agriculture kadon kam cisya ban simkhia ti hadin kumno da ka jing lilat ka jong ublei ngampoi perkhat bang ngampoi wan tre hapo ka office jong tinongrep mo namar ngai ba ki babun tinongrep ka jongi wat haying la jong hiru ni tekar komrep kamdon jing mentoy kamdon jing seiso namar la chu rep klumar tu te nadu ba ngalatre hapo ka department jong agriculture bad hadu kini kisni lang ba ka jing tre lang jong ki ofsar dagi jingwan ra jong ken ka komrep komriang ka ba compare tingi ba ka don ka jing kalachi bun ban ya nujor wat nadu snem prapundai bad hadu menta ka jingkiu jong karep karyang kala long la ban ong no ka jinge pher kala long 90% kita ke de ki bala kiu chibun ba habai nimpek hene ka juk jong ni khamtam nadu bang nilayo ya ki district office mo nadu bang nilayo ya ka state o ka district ribhoi ini karena ka jing kiu kilanang chimphia hai kinong rep ki jong ni ro lamba ka jing trelang jong ki ofsar jong ya kata te ngam don syuk ka jing bunun henry namar ba ka pekartaru kala dehi kepor bangan chong thai dengan don cibun syuk ha jing sang lalang ala pisah lanu kan kut no ka service ke jonga mo ting aingu yo blei ba lapoi syabakut ha kan ka singi ha kan ka tarik ke ba menta ka singi mo kan ngan rap da jing so komen banga layo sebantre nangne sekmat banyo sapi patikam kamtam tikam ki bang abad mental adon lupa hakna ka kam balang ka ba la IT mental kumba arsem laisnem ti katahi ka ba ka jingtung ka jonga bantre pat nang ne sekmat